Khublei pi ke parlok para bangai Miej mata ke Sngi kedai ke Sngi Good Friday kasih Thohdieng Bakhuid hak bak pertai parok ke wei ke kan mau ke lek burom ya ke jing cha stom ke jing yap bisu bar ke jepeng kre nak mata ke jmi pa ju ada lai Sngi oi ke jing ke jing lek burom ka kam tam kiri ki dong ki snat ki ba long kristan bar ki batit bah ya kan ne ki parlok jangi ki we ru ki yo banta ba akum kan ke se na bang yo Good Friday bun ki ba semburam ne ka ya le buram ne ka da ke jing le la jong ke ki hai hasam na ki be ke jing deng buram ju ki kan ne ke se buram ba krao ka Good Friday la ne ka se Thohdieng Bakhuid ka pakan ma yang ni ka we ke jing ma ya ka ba krao tam ka ba don kam tam kadai kata sapang kacing su hatu kata yang ni hatu banda IT lah kacang kacing pan sayap namar ba hipai kacing Yesu natu cuaban kayu pasal do bleu pa bon le ikan ya kamba kamsan pan yang ni ula pengkre ilade panong ublei nak bentar jongi hakaci pengkre ju lai posnam pengkre di sisa hakaci imam marway ju hakaci im takikam ju Jowai ju panong briu perbelai nak bentar jongi hakaci pebenau angel bain kayu kalau gospel jung Lukas panong banangkong apan riu ter kam tam ke balai puwe angel lo ke Maria kesakau kuat dan ai kerteng ni Yesu ke bamot unong pen im jong ke parte te kane ka jing cha chitom ka jing yap Yesu kade ka jing perkat Yesu ba ublei de breu pura na ka banta jong ni lane udei na ka banta jong ni panlong na banta ki we panlong la ka banta ki breu ton kam ka we ki jon kam ba kong santam kata ka de kajing nang kau ma kini ki breu ka baar ngai kini ki breu bagi dan kam ya ka jiarap ka changna padai kita ki artli Yesu na le kamba kamsan ban cha chitam chayap na ma wi bagi dan kam yu wi bagi ki breu milong ki dan kam na mau yang ni ki pule ha ka chithi benangkong jong Paulus Bakhuid cheu Timothy dan Timotius menau ba ar sao ka ong Timotius kan tu ki bre ubleu kwa pak partai baro ka we kan la im ka partai ka im ka pop ada im ka im kan jam sem Jesu lawan sa partai ban ai cek im ka tu ya ka partai yang ni yo pang ton kam ya kata ka jing im bom cukut te le ba ban pen im ngi dari cha stom ka jing yap chu pat ka jing mi pat jong kaneka ai jing mot yang iwe pai we ubleu la thar yang i ching de pertai pangi de ban long ki breu na ka banta ki we ta ban long ki breu na banta ki we kap yaki pan yaki dan ka ban le ka na ka banta jo ki para breu i pa jo Yesu hakum ka de ka si ba krao ka si khoi si kan tang ba ka pertai ka rakhe ba ka balang ka rakhe ka jing cha stom jing yap Yesu ba ka jimi pa jo lai se ki ka yang ni pa iki kam ke jam bol Yesu le ki dei be tang na ka banta ki we yala de pikan ma ke tiu Paulus sa kinong Filipi no ba an riep ter du kan dai lau long bleu pen thli la de banta ki we long rao na banta ki we chu kam ke apostol no ba chi peu la po pra ko ong lo le keleng tang ban le bhai pra brio kajile bhaju kade ci perkat cu ya ki we kajile ju baki we kan kam kajile bhaju nga de ban ai kata kajile bhaju nga ade ban le kata kajile bhaju nga ha bi de bar ki para brio man la kasi ha ka por chu ha ke mlang sala baki brio kan kam yu udai cheki gan mau ka to gospel jo Matius no khat sao kalai ter ka ter ba ki brio kan ra chu sibun kinang pang subon kini kita pat uangai sen kini ki brio ula pen kuat pen kia yaki kila kuat kila kia
nang ta isa pa dik tu buat juga babon tuangan babuat nado step hadu dan no kasngi wong ki beriu dengan apa iki kelam bam kelam di kin saya persau te ulah oi sendran pitan pui lewat ipu lewat do kai kelam ke kane ke bau de bau beriu blai perkat iki we ijon kam ki we bat penroi tu kipu pola pesasan hajar ngot ki beriu boleh hakato gospel jong Matius biar kalau kadai lai pesan ter umno sesu ye ki beriu babot ki pai bahur babon saudong jo o are ngai sen kini ki beriu kilang kilang berat kelam nong sarai teu lu kan tuik senan jo tuduai bau kin mi kinong sarai pan sarai yaki kay kane biang kajing kamersim isen Yesu kamersim ye Yesu jan kam ki beriu tu kan tu iksenran ju banduai ban mi kinong sarai na lor ba ya la de usarai ya ki wepat kane kamersim ju kam palabo le ki bapang bistom kam palabo le baba bek swet bek kre kam pala ha kajade bat ki bayab ru ikam jo ukadai tang kajeng ikam jingisne ikam jo kalong tang panyarap iki we bau dei nang bata ki we baki we ki dei ban yo kajeng matoy na kajeng im jong ni pai cha kajeng im jong ni pit pa kajeng im la ka si jong ni la thaw yang ni ban im bat ki we la thaw ki ban im iki we ban im bat ni ke kane ke ka yang ni na karuksa kajeng yap sa stom Yesu ke ka yang ni pa ngiru ngilong nak bantaki we kajarake padan buram jarake pasau tenat ya kan dia Good Friday ne ka si Thohdieng kalong la ka hikaya ni ngen mi ne kan ka jing le niam ka bangin sale la ki jaka ke por lai beje ne beje la ke jong ki por ta bagi dong pan bet ya ki por kalau ka persu de la persnel yang ni ko ma Jesu udai nak senau bau udai nak pantah jangi ik jon kam jangi jangi le ka la hado ke cha stom cha yo lo de na ngiru ni de belong ka jiman to ai ki we ni de bele ki we ni de bani be ki we jon kam ni de berso ngala banyarap ki beriu te ki de ban yo ji arab na ki de ban im amar jonga te ngasngau ka de ka Good Friday ka hikai ngi ka de ji kai padon nong rim hatu kata-kata pa Yesu ye jan kam ki beriu utibba ki beriu utibba de ne bata joki utibba ki beriu jan kam daga jing la pa la ka jong jing im pan suspa ye ki beriu pan suspa partai te kane ka disikai ngi de ban yo hakka de ka juk jong ni kadangim sumar ba ka juk jong ni ka de ka juk ka bam ngim pechu ik jan kam ki we ngimi isu jan kam ki we nama ngimi jan kam ki we ile ki kam ba ne kum tai ba kibam ai cuma toy ki brio te banlong ka cuma toy ki be nga de mata ki we ne mata jong nga ki pas ai ka na yeng na sam la jong na yeng nga pa na de bani i jon kam ka yeng nga pa ka de bani i jon kam ka kimi nga pa ka de bani i ya ki jing don kam ki khon bat kum ta ter wat ki khon ru ki de bani i ka ne palada kimi i ka de kamram ka de ti jongi bani kai pangaso ka negasngi kai ka si sa yang marwengas nga ay ka piki pat pasngap lang baka ne ka channel jongi pa kisu kum nubdan ka ne ka donot udai nga dai nam ta ki we pa ki we ki de ban yo ching im nama jung dai na lor ka ne ka no rim ipule biang hakato gospel jong u Yohanes anong pa si peu ong nga lawan pa ki dubyo ching im bapura are rada paro ang yeso tu ngadon na kada kanhon ngadon na kada yeng ngadon na kana bakin yo jing empura kitu gro dokot teng ilong si sak bakrau ba ilong si sak no but luksana Jesu ang ipule gospel jong Yohanes no bakhalai to hikai na nga ya ka bangale to le mapi ga jing sin ka de klampet da ka to ka jing sai ka jab jong wexnran kan arang dapol stop kumbanga sai ka jab jong kinik snra jong piru hable kabahikai na nga we jon kam ki we hikai na nga bang ki piru habikai te kumno ka ne Good Friday na makata kai kai ni ipule sisu
ka gospel Johannes lanong chipel kadwe ko ula ye ke ula long nang up lang brot hadu bokloi pan IT ala ka jong ka jing im ka phai la ka jong ka jing im na ka ban ta lang brot changa une de long up de long up lang brot ba sha ha ka jing im jongi ha ka jing de jing ba Jesu long buon Jesu nong yalam jongi bat mangi ka nong buon chong Tom tang kata perkhat ki we ijan kam ki we lewat ki bahasa kama lewat ki bahasa kama pikan mau ka to gospel jong Lukas nang Hasan lewat ki bahasa kama sispa te lang brot ka we ka ja we no sispa pa lewat pesa ka ojak pesa ka to ka beri ka wat sar ka ye adu banda sem ne kata tika te nama kata ban ong ka ne ka si Thohdieng Good Friday ngi ke srakhe pen buran deka tungan yo kan ke jikai pleng kita nang ne tak banta ki we pan yo jm toy ki we ba de pan ijan kam ki we Jesu la yap ban ajik ime pute Jesu la yap ban ajik ime ngi chi met tena ma kata ke jikar khu ya kan ne ke jara khe ya kan ne ke siburam ke de ban hikai ngi ne i we pe we ngi ai ke ji yo banta jingi hakan ke ji le niam ke jara kan mau i kan ne ke siburam bakra ka de ban ai kai de ban ong yang ngi chi mat kam don jimut ngi rakhe ka la dang im de e rangkat ka ji rakhe de ban le e ya ka e ko kon rat jing ong ya ka mangale phi de ban le hikai na nga na mangalo ba jimut ba sauri ru ong ya ble ya ka hang ta ngi long kono bot te na ma kata ai Khublei phi ki pa Khublei ki parlok be je ki ba rakhe tan buram ya ka ne ka sit Thohdieng Bakhuid to ngin yo ka ne ka jing e ching kar khu no ble ban long ka ji mon toy ya ki we pat palong ke jikar kui ki pat tu ngan klong ba ngan Jesu ki pat tu ngan ajing e ki tu bam ba ajing e ha ki tu bam yo jing e ngan ajing e tu ngan ra ba ki tu bam ra ba ki la ka den ka do ka ne ka musim ra ba ki tu ngan kenera kti jong e ha ki pat ki betul ki bangi i ki jong kam ki jarap jong e te pa ki mlang sa lang e sha ki mlang sa lang ka do bun ka ka do sipun ki jong kam jong ka ki pra briu ki jong Jangan kam ke jeng e, jangan kam ke jeng ram, jangan kam ke jeng saulan, jangan kam je ke jeng aja kerman, jangan kam je ke ban bantuan barke haka sausi haka keman kata kade. Tapi Yesus nama kata kade jarakhe kade Good Friday wa ai ni kade kai to dengan buan no ba boleh ko ko do. Jangan nama kata ngai Khublei phiki pa Khublei parlo beje parakhe kade ke si Thohdieng benang. Si Thohdieng jong kade kasngi si Thohdieng Bakhuid kade kade kai yang ni pan mi ne kan ne jing rakhe da kan ne jing bot pa ka jing kan mau ka Good Friday jikan mau ngiru kap lo Jesu yaki we pan ai kan ne ka siburam kan ai jing em yangi balada baro nangi men hikai ban long Jesu ki we pan layu do yeng chado bar ka ye jing hak em lang sala ka OEP ni yo sha ka paska ka bina pun kre ban rakhe ka long ka paska ka beso ten ma kata ngai Khublei pi paro pelok bayar rakhe dan buram ya kan ni kasi dia benang kong asal tadi yang nusnam dalam ajar pusa boleh kurku ke doa itu boleh sibun biasa ikan dia ka sing ai jengah kan dia Sngi sepanggar jika jengah kan dia Sngi sepanggar dia kasi tadi Bakhuid ka Good Friday tu Jesu percaya pada dia pernah kurku ke doa itu ai ngi ke bawah ke mesim ke malong dah mau ngi balak kam tam balak nang buat ju ngan lek sisa taki kam kumbuk wai ngi boleh kurku ke doa itu